Ya. Pak Aden dia sama juga jenis bikin desain jalan kayak gini kita gitu buat permit. Jadi kita media bulan kita hari bukan. Dia dan ang halal kejengkelan cuma siang buang dan kan kata kau buat permit. Hi nganong ayu jadi simet ngampla bagani ka kentin kami no chief minister no Konrad sama namar balai ngakno ya ka ei ka kentin ka bo friend hakasni ka bo shimpi kombu chief minister wong let us not talk about ILP kata ka di ka kentin ka bami na u haka bo shimpi hakasni bo shimpi ka bo chief minister te katakan ke kentin bakini ki beri kim kwa iginu kinu ki mechanism lani kita ki an kiban telakam nimong kiban kang ni nimong ban kang dai ban telakam me jing rum terthep ni ka dadu bang ila sak ni lut ikam ki jam na dong sodong kini ki ju ki beri ki ban kwa ban kren ni ka ILP ki ban pan pa hundre kini ki ju ki beri ki ban penbe ki sen balang jongi ki la sak penbe ha ka sarkar MDA ki la sak penbe ha ban dabia ka sarkar MDA ka pass ka resolution nam tak ILP om na ka jingtmu ban pentrikam yak ILP hindai ban laumet yeledi na ka issue ILP ki pass ka resolution bali kim dawa na ka sarkar India baga dei ban weng ya ka presidential order ban revoke ka presidential order ka ba issue ha ka tu ka snihi ka baki song dorbar ban weng no ka kantin khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ngala de kren ni gani ong ki seng balang kila sha shet shukor kila sha pon haga sarkar MDA tementa kila de lau shwa ya ka jing ya ka issue ILP na ka kti ki jongki kila de nyak se Delhi ya ka ni ka benta te ki briu ki badan kum kata ka mindset ki belum mainstream ke rukam perkat haki hi ngam i bagan ke jing perkat kerpang ini try beluk try jika haki nomor baka lapen he pensan le si ki sha bar na ka ni ka na ka ri ke jong kinum srutu ya ke jing dor kami ki an bani dai te ngam khla ka jing kren ke jing ki dan ringa shu smo sen e ya ki seng balang bakila sha shet kila sha pon ha ka MDA 1 daga ba ka penbi ki pass ke resolution daga taban petri kami ka ILP